Ashnong sora kadai ka wei na kishnong hapo ari kasi ka balas lemha, batla aban ong kadai kishnong ka babanab ha ka nam jongka. Ha ka ba ka nam ka jongka ka lasap riang ka leng saudong ka purthai, namar ka jingdon jongka ki jaka ba itanat kung kilom kiwa, ki kshat ba ki krem ki kro, kala kalalong ka wei na kishnong ka ba kring buntam yaki nong lek nong wan nong jengok kai na kaleng saudong kari India kumju wat yaki badambar kari India ban wan kieu syang ne syari lom khasi teileng ba kashnong soara Henry lakata kashnong soara kala pauna mhane hari khasi bat kaleng kari India wat ha kaperthai ru bon ki balaten kabaleng wa pat kalong bagi nong wei nong ar ke banabar jela bat nabar kari India kim da bon ki batiep ye ka kerteng jong ka shnong soara ki tiep ye ka jing pau nam jong ka da ka wei pat ka kerteng kata kalong ka kerteng cera punji namar ngalap bon ki khar lane ki wei pat ki jat benrio ki balet sang pengat sikana ka shnong ban jingo ka ye ka shnong soara haba kilashon ye ki dur ki dar namar bagi internet ye ka ne ka shnong Henry anda ka ba plat ye ki dur la banlong ki dur basyushon lane ki dur ki bagila ring kila bu akhir rensan sosial media ka ei ka jing tho ka bakibu kim shim tho satia ye ka kerteng chong soara pen ban ki tho da ka chera punji nuksa la da ki lek na shilong cha soara ki tho shilong tu chera punji bat ka ne le se kala ban bu yanga bat ye phi ha ki jing lingo namar bangi ki khasi ngim ju kham ong kata ka kerteng chera punji ngitip bat ya ka da ka shnong soara lane ka kerteng soara bat ngim ju da kham kan mau ban khwat ya ka da kata ka chera punji kumbala khwat da ki nong wei nong ar ki bawan jingo kai ya ka ne ka shnong ba pau nam hari khasi ha ka ne ka video ka ba menta tungi ya pek binya balai ba ki nong wei ki khwat da ka chera punji ya ka ne ka shnong soara bat kumno kene ka kerteng cara punji kami namar kene ka kerteng cara punji ru kam dei setia ka ktin kasi jongi bat bun nangi le sengim sngotu net tip ye ka jingmut jongka bat ngim tip ru ya ka tenrai balai ka wanmi kene ka kerteng ha ka jaga jong ka shnong soara ha kene ka video tonginya pet khambnya bat ngan ya thu kat kum ka ei bangalap bat bangashem leng bagi jingtho rengkat ibla tersat hakane ka video khnang ba pinshai ngapha ka jingsha khwat jong ka shnong soara da ka kerteng cara punji ka don ka jing batai kumni la ong haki por ba ompat wan u Thomas Jones ka jat benriu jongi kampat don ye ki dak pule ki dak tho kumbalong menta bat habala wan u saheb Jones syari khasi haki te ki por ka ktin soara kadang dei tang ka ktin keren lane ka ktin shnong bat kampat long setia kata kaktian hakato akatar kapule puthi bat wat ya ka kerteng soara ne sach sopen ru laong ki khasi kimpat la ban speldak hakite ki por dei na ka jingbom la ban speldak ya ka kerteng shnong soara kasa kelalong ka kerteng soara sya ka kerteng chera bat ya ka ne pat la penhikai pen speldak daki phareng ibadon hapok ka sarkar British hakite ki por menba ki dangdon ha soara ha ka baki mut ban spell soara tang baki tho pat chera kumta la da keno ye ki dak ka baki phareng ki bu ka kelalong chera tam shemwan sadia soara Henry ka balengo pat kalong hadin baki phareng ki lapen spell dak chera ye ka soara kadang mi isa kene ka kerteng punji kene kala buru ka jinglengo nangno kami kene ka kerteng punji bat ka ei ka daw ka jingmi ka kerteng punji ka yathu kumni padai na wei udkhar bangali ubashong hapo sach sopen ubala batai start batai banang batip ya kene da ka ba penmi ya ka kerteng punji ha ka jing shisha ka de ka ktin dekhar ka bumut ka shnong ne ka nong ba kumta le se ha ka jingmut jong uni ukhar bangali lese lada yika kerteng chera on penisno langno barka kerteng punji da ka baai chera punji ka bamut ka shnong ne ka nong ba chera ha ka jingmut jong u kata kala banlong Henry ha ka jingmut bapura junga kentin chera punji
lada kala bat penuan jika kasih kadai ke jaga jong kisok nyam tera lane ka keper kisok nyam tera kabaki kwat akakitin nong way land of orin Henry kabasngu si laban ong ke nega kerteng nong way minta ka kelalong penban kum kakitin kasih bat babon le se ngisngo bagadai kakitin shnong ya ke nega cera punji penban ke nega mcemdai ka kerteng jongi lane kakitin kasih jongi Day enda haba u Thomas Jones ulawan chene sharilum kasi jantia. Day hakataga por baka jingspel dak ya ka kerteng soara ru kasabeng baka long menta soara om cera. Namar day uni usahab ubalahikai ya ka thok katar berkidak pule yangi ka jak benriau jongi. Bar uni usahab ulajet ru ya ka ketin soara ban penlong ka ketin ka thok katar baka pule puthi jong ka jak benriau Bat ya keneru ngalasim bala benrap langru lengba ke jingtho ISS Majau iwe niki nong thokat bapau harilum kasi jantia. Dia parlok ba i hakne ka video ngatrai pla syai katu balai bakami kene ka kerteng cera punji haka jaka jong kasnong soara kumbakalong menta kinyi i haba kilech soara kinsem bon ki signboard ibabu cera punji kene kalabu bat kalalong penban kata ka kerteng shnong ane ka kerteng tenrai hose kane kamlong kabadai kane kalong ka video bawanra jingshai yanga bat yapi kublishibun